Hello po ba ang pedang subay pi sightseeing.com Timatang niya pwede ini kecewa thamai chung Joelan Pariat kapal ay kertang Mon Ba Jwat katakaban sa palay chen. Day na do ba wan ma pi jing khus lai ki pet se jai ha pedang ka jing yat lin ti tang ma pi I ba janai Sha nga kaman ba nga yo jaka hadonu jong pi ba ngan shong scam ngan na jing ichirta tang bat pi nga kwa bandan ringkat sirta haka jing im jonga nga larai ki wei ngan nom ai lat ha pi nga don kamon ba jwat tang bat pi nga kwa bandan ringkat sirta haka jing im